Hadin ga jingi o jing ujor na gi rupaj ba jing don jong ki artli ki cekabam jong ki nonglet nongwan ki belatip kum kasar darji dhaba bat ka National Highway dhaba 2 ki dikhot jong seng RBWF ha ki jinglam jong presiden ke nong po circle usamla Aristun rendong sngi ha ka jingi don lang jong ki ki dikhot jong circle bat ka to ka ne ki biru shnong menta ka sngi ki lalet ban jurip halor te ki jing ujor jong ki paj ba shnong bat ha kene ke jinglet jurip jong ki dikhot ke seng ki lalap bat sakhi bakalong shisha ka bagi paj ba jong ka te ki shnong ki ut namar ka jinglong jingman jong ki nala pentuj jabo ki ba klem le bhala ne om syam lale ha kerkom ka ba kanom kta ye ki paj ba jong ka te ki shnong la ban kreu khendiat bagi te artli dhaba ki dan ha ka shnong paham rio hari poh district bat dang ha ki ne khendiat tayo ki bladem nagaliang jong ki bor pniat district ki lalet ban jurip ha ki ne artli dhaba berlabu ru ya ke jingkentu bagi te artli dhaba makin le bha ye ki nala pentuj jong ki henry ki te dhaba i kumba kim syam lale ye nadu te ka por ka bal aye ki nagaliang jong ki dikhot ka seng RBWF rangkat bat ki te paj ba shnong ka shnong paham rio mentagi sengi ki lakhang tala semdan ye ki artli dhaba bat bu ru ya ke jing maham bakat bakim parla ban le bha ki nala pentuj kim dei ban pli ya ki dhaba jong ki Sudah polio orang, jabok nanti itu hilang hane long kampung. Pi ki basa kan kadang kan sikwa ban khang le sikwa ban pli ne ka ba sikwa ban khang shwa kin ba mta sikon mo pat biang kan la biang kan la te mo kata hi ka i wat ki bor na ka anya ki ban pej kata ki ban kham pan snap yel do ya ki skor ki habe ya ki jing e ba ki ni ki ba ni sham am ban bu teng ban e ban le da ko tai pan kala ni kam jam namar ba bu ko ki sngi ki ba shi jinjar ki sham ki ki nak snong ki nang jong kan ka dong aga ba kan ka jabo ko to kala ki ki tapi ngang tang ban bam ban di rom jadi lagi kon ki ki sma su ang ba janga ba sma kan ka ying yali aja nak shawai sudah baca po ang ba janga ne bam ju bam shampoo ne ka ying sma tapi kalau kunta kan kalian tu ni kerpat jure pik misung halang bapin sim chalem halo kan kam de namar bapi long kan ka jing sma ka ta sai ka koi ka kiat ki paj ba jeng hani tela da ki briu ki opang lan ki yak abide ba dengan jing sma mana bagi kli halo kan ki tang ta awai ka tiak kadam kim yo tiak lagi kon ki pak di au nei ni ka sma ka ying ya kino sabat sma tapi adin manglayo ka shiti pan jingarap nagaliang gini ki nong shong ki basa hai ni idong agaba ka jingtu jaklia naka highway daba ba naka saraji daba kadan ngilawan ban one page ya gane ka jinjabo menden marsun wa ga jingsang haring kita ngilap sya ba ga penisha ga jinjabo ga jingbun jing ki ni kanyong ga jingbun jing ni perjong bat ka jijibo bat ka jingsma ga bami na ka jaka but ni shami ba kini ki jing sma kum kini but kakta sha ya ka ko ya khya jong pai ba nadu ka bam gadi jugi kanamlong ka bukhoi na ka daw ka jing rap jong kini ki khnyang kini ki kanying ha ki marba mardi jong ki but ka ba ka yu ka leer ki mio ban ring mesin ki leer bukhoi but kan ka khta ba khamta me ki khunung ki beret ki baran ha ka ne ka ki basa ka ne ka dong ti ngilaya karen barang basnong Yang basnong ngilaya karen stujumut ba yong ba insale na ya ka ne ka ban snai ka temporary nala da ka ba ai do pipe ba kani ka kan tut klem ka jing sma sha ka ne ka dong but nagalang jing di pajwan sinong pat ki ong ba lada empat la ban snai ini ban ai no pipe la ban snai ka nala ka paka ba ka jing sma ka nam hair sin stai
kanam hera kadong kejengki ki kerpat nangi bangin khang shwe ya ka daba ya kan daba bat hadin bala dab ne akam bat sapli biang ka daba kumba bakaniat kumba kajuyat boros kata abang ikran bat ki argut kini ki try dukan kini ki manager jong ki artli ki daba nakalian juki kamda ngamda i bagindan kata ka kajigi khli nakapta ka kwat khya jong u pai ba ki bangai i bakil khamlong ki khli kalong ba nakapta ka kam ka jam la jong hi jinda kilalong kita gibru ki khli kinam kanam ja kum kane ka ban wan kane ka nala ka basma ka ka basma na kini ki dipan ki juki ti they are earning kini ki pai ba pat ki suffering te kane ka long ka ka ba ka bamba nakapta jong ni kum ki nok shonong hasinong la jong isap pentut jebo ha gini ki mender ki biswan belas ni ki buan kamai kon kaji sini sega jaka ka jumi karai ban khang ini rabai gede karai jong kinong song jong kan kedong bana kalian jumi ni suai tang jing yarap iki bada karai ban pili dia kan nalaru kasong haki ni suan niwan hang ne ban yarap iki ban kenang ba kata ka sur ka ba kinut ban keren kata ka kajing ni pagba jongi kani kasi na benta kani kanala na marim sola syasyu kajing sma utong na marabun sin sa diopang tikon gikti si diopang lud namar kajing sma kunang dingpang na bami na kani kanala uska ni wanda mangto teki wanda magi marba mardi jongi ta nalarang taru ta kajing sma utong kabam la syasyu kini kunang dingpang kin hati marban mardi jongi ki khon kikti jongi kin sayo panglun de nakata kadang yami padba takasni na halor ka to bang la penmi la karena benai ngi penmi do benai na hadin arbnai mah hadin arbnai la penmi apa YouTube channel kentung la penmi apa media tang ngi iba kini ki dahaba berarti ki klim lai halor kane namar kata ngi kum kidang song snang ngis so jenja bang so lang aman sim kay na maring syutan man kasmi kala erja kleta nakata daw ni ha nilayakan sorong basnang rong ila ay jingkha kumto sorong badang rong ila yakran nakapor ki ong ban sna ban sna ma kenalahan re hadukat kini ki por empat snara nakalang jong ha kum kanang song snang ne tengah kwa bakat bempat sna kenala kat bempat biang kenala nga aku akan ban khang na gini dah ba hadu benda dep snai kanala so ban poi sita jingkren ngasno ban aku be so ya is fi kum kisang bahalang presiden bidon kat bangi kum ju ga group jong fi paro we apila simkia halo kan ga jing complain na kalian jong ni ki basa akta halo kan ga jing sma te khendian aku ban su detail ya fi habide bagani ka jing ka bangi ngila complain no te na kalian jong ni kum fi nosong snong basa akta halo kan ga jing sma ngila complain surong ba snong te urong ba snong ngila komplain la sisen dei nakalian jugo claim simkia halo ne kam ban nakalian jugi ngila apply hagi social media ro ngila apply dei ngi nakiliang jong kasnong kam simkia te hadin pat ngil safa ga city so u district commissioner Ipoh district te ula pha yo magistrate jugo ban inspection ya habide ban ga jing smang ne paprio dei nakaliang u magistrate u kam ai ga proceeding habide bat kanika jingwan inspection jugo kani jing smang paprio te kumbang isutu ba ka skim na mentakan ni ka snong paprio la de penmang na blog do video barim te ka skim kala adon ka wakardar le ai nam ta ka snong jungi ndrei ka basulang apat balai ikhlim i jing teh do menta te nga la ong yo magistrate hadu ka por bade kum video ngong bade ban investigate halor kan ka kam balai kam pentrei ka kam hadu menta te kumbang on ka por support ba kini ki daba ba ki wan hapo ka snong jungi te ide bang wanra iga jingkhui ki suba kam de bang ta yo pai ba kada kadem jing ta yo pai ba ngi kirong susnong don ka hok ban complain no halo gani ka kam te na kala jingi ngila persang ban thau gila kalentin ring iba kani ka kam ka suklan na ka por te yang imban se ban khot sundan ni phi kumi sang bhalang te ki ba train nam ta ka bha kamyan jong ka imlang salang jong ka snong ka thau te na kalian zo phi hai por bakhndiar ngala persang ban ekren iba arison pendong sni pada kalian jungi lalu lalang yakni ki para member jungi baro pilih apa ilang menta pada kalian junga hin kerpat menta kasmi lembaga jingyo i jopi dari jongi khmat pilwan juga hangne tengah kerpat nak kalian jungi ki basa akta halo kali jing sma utung te ba pin sim ya ka action menta kasmi tamut bade ban khang sisndon kini kita ba te lada kan snong ka kloi ban tre kini ka kanala hangne ka kloi ban penba tamut
de ban plai kloi no wat yakane ka dabaro amut kat pat snai gane nala de ban khang swai ne dabane ko yo ko ba penlong yu bonom sim kia halo kane ka yu umdan ka responsibility nam ta kane ka sno joni te usukular ngak tin gani ki ba hi usukular bang sule no le no naka tarik naka smi ka smi usukular ke mereka kam uklem le hadu menta hi de naka da naka lian joni nimla sa su halo kane de naka lian joni ong bang kwa be ba ka kam hi kan trei khamjam bane ka tin ta de halo kane ka nongrim kan ka ba urang ba snong la katos ne mungkin cia ne kam te menta yu bengin pa si o te ke jung ujor de ngi hi ngi don kam be ba nakalian jo pi kum ka seng ke bangila komplain ba fin sim kia be ma pi ne kam ni shani api ba fin le ke bon kam halo kani